Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki nongilam jong ka Nyotra People's Federation Ribhoi District haga lai potrik ubnai nai tong arajar arpuwei kila leit ban ai Khublei kerpang yu MDC jong ka Mahoti constituency uba Charles Marngar Halor ka Jingjia jong u ban leit khang persha ye ki pulit ka jilla Assam ki bala leit ban weng ye ki post electric haga snong Ïongkhuli haga arpu hundreu trik jong uneu benai Hagani gasngi na kaliang jong kaseng apo ka Jingjia jong presiden uba Abor nongrum kila lej ban yakendo kerpang ya uba Charles Marngar hayeng sa jong u kabadan hanong jeri nagaliang jong uba Abor nongrum ula ongru bangidon kam kum kitay kinong mi khmat kibadon ka jingkit khli ya ka ka shon kipat ba khamtam ki kipat ba ki ba shong basa hakithan khaput ki bajuman ye ki jing an ka por sa kapor badula ongru ba uba Charles Marngar ulong kum ureuslor uban yada yu pur usam wala ki pulit Assam kila persang ban kren de ki kentien tok med bat kata akti persha yeu nagaliang Nyotra People's Federation jong ka Ribhoi District wala ngimpoi hakati kesini ko bajah ka Halor trek ka bajah po Ïongkhuli ma ka po border area dan nagaliang ni kandong ngidap ka Mynsiem ma ban manwan ban Mynsiem show ye ba Charles Marngar belum MDC jong kini ka Mahoti constituency bat hamtam ro ni iba nang ni sete sipo jirang betul si poi ban nyarap bat kuno banyada li jong ki ya ki pra dok prasnam jong hi po brin trap nak ka kum presiden nga ai Mynsiem i ban nang la su ban nang itrei kum kedik Mynsiem bat ngin nak leng kum kesang balang ro nginang kersan i ba inang la su ban ini trei nak pos ko na am ta ba kamyan hamtam ni imlang salah bat hape ko po ro ni nagaliang pentrem jor jeka sokam mah ya hantam yu pulit sam bola syuwan tang bor banjrong ti wat yu siru ti kolong wakla ni kene ba khamburam sho wat yu nong elam joka bola sajet ne dau poi ba hi ban yang bat banyarap ru nam ta poi ba ta Mynsiem ni prem jor yu Assam reform ya pulit Assam ba haru ketu gile dak bor bat khantam ru ngaprem ya sarkar Meghalaya ya kaba kam simkhia mar hak tu sini mas ni no baka media kam simkhia nagaliang ka home department na home ministry namar ba kimpa ban ai beding ada ya tik ba ki badan nak tika Ïongkhuli tin nakadaw ng premjor sarkar kamtam ya iba minister jungi beri pej ko home ba imsim na ban ai beding ada nakalat ki ding ada nagbanta kanika Jingjia ka bajia po hakre ki bordar hakre ka sinong tinak ta ko na naglang jong ai nga premjur ipi apa phimla banirap ting kerpat pili ban ai la ki we bat yu se ki dong bon banirap ban tre nam ta